te kublai pi barang apa yang sampai pi we hakane ka video junge te kane ka video ka dei kata ka bapan sngosi bat ka bapan snok thang shisha ya baro ki youtuber ki badai nampo ka ri India hi baro ka we ba kane ka wanra ka jing pani le ranya baro ki youtuber ki ba nampo ka ri India ba kine ki laingot ki youtuber ki badai nampo ka Mumbai ki la sha kem na ki police jong ka Mumbai dang hakane ka sngi live sngi sau sngi ka bala dap how ne utayo ki la sha kem namar ba balai ki sha kem kine ki youtuber namar ba ki le ya ki prang video ki biya dei bat kato ka prang video ngai ba phila asno thu hi ba hangne hame khalia jungi ro ki don ki youtuber ki ba le ya kine ki prang video te kumta kane ka video ngan ai ka jing he kai bat ka jing kerpat ya phi baro ki youtuber he ba kane kabla ja hapo Mumbai ngam nom kwa ba kan jahane hapo Meghalaya jungi ba yo le se kane ka deitang ka jing le ran hapo ka India henry lada kane kan ja hapo ka Meghalaya jungi te kumno ke ngin la banya tap khamat lane banya tap tin ya kita ki baro ki baja hapo kane ka ri ka rajungi te kane ka jing trai jong phi hapo ka YouTube lada pinang bentrai kawan ra ka jimantoi bat ka jingerap na ka benta jumpi namar kane ka jing trai jumpi kala ban penyo ja penyo jor ya pi lada pinang bentrai lada pimnang bentrai kawan ra ka jing penyele ran ya lade nanta bar ya ka ying ka sam ban nanta ya ka shong ka thauru kumju lada pimnang bentrai te kane ka jing trai jumpi hapo ka YouTube pide te bentrai da ka hok kabapen sngotenat ya kita ki ba jongpi lada pitrei hapo ke YouTube lada pemnang bentrei hapo ke YouTube kaba pen kata ya ki we lane kata kaba ong la no ban ong kaba pen show big ya ki we tang da kato ka video jongpi te kum kita ki jait video snobha ngakerpat ya pi wat nom sna ya kita ki jait video te balai kine ki youtuber kila syakam haki Mumbai police te kadau kalong ba kine ki youtuber kila penlaj ya ke video jongki kata ka jai video kata ka ja clear ki biya dei ba kato ka prang video ngengit pitip ya kane ka prang video kile kumno hangne hame khalia jungi ro kidon kine ki youtuber ki website le ya kine ki prang video ngalai pej ya ki we ro ki youtuber ba ki penmi ya kum kine ki prang video dang ba kim don par kita ki video ki ba pen sngo kta la ne pen sngo omnut pechu ya ki ba te hame galia jungi kadang biang hi kan nomi kan no kata ka jing ya huri hura hapo ka be dei bat ka YouTube te hapo ka Mumbai la ne kita ki video jong kine ki laingot ki YouTuber kila me hapo ke YouTube marsen me kine ki video hapo ke YouTube ngam tip show ki ba ki pej ya ko ine ki jaj video ki kyo ngam tip show hata ki hapo ka shisni kum kine ki jaj video ki poida ki 4 million views but kine ki laingot ki YouTuber ro kila kamai na kine ka kane ka video jong ki kar kum ka jimpe jong ya ka news kila kamai hadu ka arkulur man ka way ka channel lang ba da kine ki video jongki ba ki panlai hapo ka YouTube dengan tip balai ki paj ba ki saj pej bah ya kum kine ki jaj video namar tang show upload ki YouTuber ya kum kine ki jaj video ki bro ki pej da ki pau million ngot tang ha ka shisnge kata balai ba phi pej kum ki to ki jaj video pin sakali hi yala de balai ba pi pej ya kata ngamnang ban batai balai ba ki pej te kata ken sngo thu hi balai ba ki pej kum ki to ki jaj video te ka katang jong kine ki laingor kalong ba baning kong de Mukesh Fulchan Gupta udai arpu khandai snam karta bat ba aru de Prince Kumar Raju Sau arplai snam karta bat Jitendra Bai Chetram Gupta arpsan snam karta tengil apoi ba balai ba kine ki laingot ki YouTuber kila syakem haki pulis kadau san kalong ba namar bangala le research hopo ka news jong ka Hindustani Time te kini ki laingot kila syakem namar ba ki le ya kito ki prang video ha ka biya dei pat ha kito ki jaka paj ba kila pendan kam ya ki bru jong ki la na banong kita ki aktor la ne ki artis ha ka to ka video jong ki kila shim
ya ka model lan bonong ka kan thei kila shim ya ka model bat kila siu ya ka to ka bai nong ka bai ni jong ka to ka artis hapo ka to ka video namar ba ka to ka model kayo ya ka pisa lan kayo ya kita kiti jing ai jong kitu ki try video kila ai ya ka te ka to ka kan thei kala priang ya ka to ka video ban ak ha ka to ka video te namar ya kitu ki jaj prank video kila ada fix lupa te kila ada tho ya ka script ha ka basdang ka to ka model kan le kan a kumne kumta hap padang kan hap le kumne kumta bat ha ba kod ro bat kumta tatar baro kila da fix lupa te ya kum kitu ki jaj video ha ka script jong kitu ki YouTube creator te ka to ka model namar ba kayo pisa te ka tre ta baro ite ha ba yo pisa te ki le mo ya ki jaj video tang ba kim tipat ka e ka bon ra ya kum kita ki jaj video na ka benta jung ki pilas ngutu ya kata poi hau hat gari mo phat gari te kaning aku aban karpat ya pi ya baro ki YouTuber ki badai na po kari kasi pat nang ta ya baro ka Meghalaya hi ki YouTuber ki badan hapo ka Meghalaya lada pile ya kum kini ki jai prank video so ba wan nom le ya kita ki video ki bom sngu day ki pa ba lada pile ya ki prank video so ba sa fix bahaya ka to ka script jong pi shwa ba pin le ya ka prank video jong pi lada pin fix bahaya ka to ka script jong pi ka sawan ra kata ka jing pen le ranya lade bar ya ka ying ka sam jong pi ro kum ju lada pile ya kum kini ki jaj prank video so bahawat nom le ya kata ka ba don jing kta lane kata ka ba don jing sngo ya kitu ki artis ki ba pi peni apo ka video namar ba lada ki broken complain ya kato ka video jong pi piro pen sasha kante lada pile ya kum kitu ki jaj video hang ne hapo ri khasi jungi te kaning kwa ban karpat ya pi sngo bahawat nom le ya kano ki jaj video ki bom sngo ya dei lani ki bom sngo ya hap ki pa ba lada pile ya kum kini ki jaj video ki ba ni na kaliang ka jong pi production ru ni la pen mi lada pi la aban le ya kum kita ki jaj video ki ba wan ra jing ai jing ra na ka benta ki we pat ki YouTuber la na kino ki bru kane kala aban ai jing ra ya pi namar ka pen kemen ya pi bat ya ki we ru pi la aban pen kemen kata ka ba la na banong kata ka kam ka ba pi tre ho ka po ka YouTube tela da pitre ya kano ka kam jong pi da kata ka hok ka sot jong pi haba pitre ya kato ka kam jong pi kane ka content nga kwa ban ong ya pi ba kumba pi bet kum taru pin ot tela da pitre da ka hok ya kano ka kam jong pi ro kum ta pitre kum ta te pin yo ya kata ka bainong ka baini jong pi hadin habu te kane nga kwa ban ong ya pi ka ba khadu ka long ba sngo bha da husiar bha wat nom le ya kum kini ki jai video sngo bha shnahi ya ki video ring hi wat lada pi don da ka mobile ro ring da ka to ka mobile jong pi shnahi edit hi te ka bainong jong pi kan sawan hadin habut lada pi nge sa pe hadin arsnam laisnam sayo